dah ki hajar ngut ki pajba ki layami benlej senran khaddu hapadeng ki jingjau umat ya kamet basa jong sembut menteri rangba barim badairu MLA ka maulai ba Stanlington David Kongwir Shaulum jingtap kabalang Presbyterian kabadon hamaulai nonglum ya jingle niam bakhadu la penlong da kabalang Presbyterian yau renghap ha jingdon lang ki bahiyeng asem ki hajar ngut ki pajba ki bawan ai khublai khadu na keleng kisnong kamaulai constituency bat na baru kumju kumban supen kan mau u MLA barim kamaulai uba SD Kongwir ula khladno ha ka arpoi trik unaiweng Hanigrems Hospital ha karta ka ba khandai posnem uba SD Kongwir de weiniki radba hikam san perthei ka jela nadu ba ka Meghalaya kalayo yala ka jong ka jela bopura udairu uwei neki MLA benengkong ka jela hadin balayo ya la ka jela bopura da ka jingjap ya ka election house nem khat khandai spa nyau puar uba Stanling ulalong nong mikmat ka jela hadu arp sans nem kenti tat hadu usnem khat khandai spa khandai pulai bat hadin kani ula syong thaj no na ka kam san perthei bat klem mi shu benekun ya ka election khat khandai spa khandai pupra om tang kamulai nungluom Henry ka sinongulai i boro toy lawar yai lakhen pupa kui bat porlok bayajan bah kumbat spailing kenyat bat kenmau ba ka sinong i kamla klem de pertu ya jingnong senyang jongi ba Stanlington David Kongwir sa sinong hadi babuan piliang kamtam kum inong prak tenti na kabenta kabaha kamiat jong inong jong sinong ka executive committee jong sinong ka penpau ya jingnong rentat lang ya ka hiang kesem jong pi haba ulo pedum wan ka alor ka jingdu no ka jong pi ya iwei na khat ka hiang ibolong inong kerjaan inong aibut aibor wat parlok bajan tam ka hiang kajingdu kalong ko bakraw kum kayeng hamtam hisung thu makan wan pantak pensan kajing kenja uba sendat kajingdu uba melak penbatai baki iki bajulong baro kisukul lalong tang lagi jengken mau Henry gajing sneng ba i sneng tu de pertu om tah gajing ken mau Henry hakikam jis pres uang ngalong gajing mi pak ba gajing em utaw banget hanga law loyap no punyo em pero brio baro uba em barbanget hanga rumyap lano kibla khamya karta kitip yai mas Stanling bat iki kam jong i le si ki babun ki badang kham hadian kim datit bha personally kata ka jinge kendu kam jong asinat kombalai fu prasnem menchua kata usnem khandai spa prapusan man habang aslang bani si kam pat ba kumusan la pulia hak ta kisnem ilalong kajing singa kajing aimin siem yangi ki samla hak ta kapor kibri ki samla jong kisnong mulai turun hak ta kisnem ilong sisa kajing singa kajing aimin siem ini ngamla shu ban klet ya kawai ka kentian ka bagi keren ha ka meeting ka bang ya kendu ning kong bagi yong ladam ndai ma ki samla ki banyami ngilanang ya karta ngilanang doa tamatang ka way bu hagi jumot jongki in everything you do right le ya ka badai le ya ka babha hagnu no ka kam ka ba phi le kam tam ha bede ba ge ka sem ka jongpi ya ka ba phi la do no la jong u ka ba jongpi u jong u ba hieng ba sem u jongpi ba kham tam lele ha ki bede ba phi ki kun ki kata dulu ikong Dr. Alba Tariang
i kong Weshatarian bat i kong Asia bat kum juru iki persakuran baro ki bahian basem baro ko ka jingdu no ko jongping sungtho ladu ilau kupa ubala bayai bapendak bapenbiang ya ke yang gasam ke jongpi bat minta pa di kapor ya ka bapen sale ra e kana kamet ka pasal ni shudup cinta tukum ta hakabi day bat iba SD Commonwealth bat ka managing committee ilabat kum upasdan labon tadi kisnem bat apa ding di kisnem ke bagi iba ilalong siya ka jikku ya taskur hi baro kawai bat ngimlah siya banyo ya contribution ke bagi ilale hak de kipor pakumta nagaliang jo managing committee bahadia banglayas ngom ya ka kubor banglatip ya ka jingkla no ka jong i nga pelong ya ka emergent committee banken mau buram nakabenta jong i pengiyo ya ka jing sngap jar ka ba shiminet baru banbu jing tuai ket pang e nakabenta jong pi gum ka yen ka sem ke balado no elaw jong ka pa jong pi bo bleun ai bo bleun ko shan bo ya pi ba pedeng uni ulo o ubodom ubawanka apedeng jong pi hakum ke ka po penyo ma ya ka jing sup penyo ma ya ka jing tengen ke bakin jaman siam bo blei unsop unspai ya ka dot balamong ka jong pi keba nga kejia itu ke sungai ngangit ya kata iom haba pilakut jumut wat ju randian ya sekamat but ya kanobrim keba pipinget bat ngelabut ya kata nama kalau dia lupa kanobrim belapan hek pensaninga ngadu lahiyen bat hadu hakejingit kejonga aso kemen kejingit keduk kejonga kebat tang sipur ling bajung i Henry ketika jing kendu kapan aimin siam yang ban ngait kamru kapan aimin siam lang yang ibai piwai kibaran ke jing dai kiblai kendu bat ai ngong ye pi menen ngam dan hok ban kren habi dai ke jinga nanti ke jong i kam tan ka politics ka bamen shwa naman ngam sim lai don benta bat i dengan su kemen ni kapor ka bamenta ning ba ki riorang ba kibala kren hang ni kapor bat ang ni jenit ka bamenta ngayo su bat ngat skol thu bat ngadam ke jengit ke baskem bakum ki khun kum ki persakuran kum ki khun siu bat ki bahayeng basen baro kan penhun ya ka mensim ke jongpi hot ngangai kalong ke ek ke jingja ke basosi nama ngatip skem omdon menu banla ban sim bujudi ya kata ke jaka ka ba i ila i henry kani ke ski nga ong bang kentu ye phi kham tam kum ki bahi ai kan nom kasni jong ka jingyam jong ka jing sosi le ai ba kan kasni kan long kasni ka bangin celebrate ya ki khandai potli ki snem ka bai ma standing ila im happening ban ye kem shibun ki nong muna ila i hot kalau besnat ban kenal ya ke babha ka ba i la de ne kan long ka ba kham su tana la na ni rupat nya ha kata kelenti ka ba i la kedo ba di dalam nanti nakmat kum ka seng ngidap tang na ka jing kendet ha ba ngiyo ka jing tep bai ba SD Commonwealth la kran no wan bot pat saulo balaka dum ya ka jing mot jing khat jumi ha ba wan ka jing so thu ba ki simbok siar bau ni orang ba ula ai hani na kapor inkut no kajingdo ko bakraw kam dei tang ye phi bahayi ang hasam ni tang kamolai pulun dei kajingdo jongi kum gaseng bat kajlahi boro ko we kolong bakraw ba urang ba SD Commonwealth ulalong usot san bakraw jong kajla kum deputy chief minister badingkong jong kajla bat kum general secretary ba ar jong gaseng Kisan yang gibenhei jong i tadahap banyo kila long gibenta gibatay ya kalaway tang ya kajak indri hunyo trap hunyo wasa henrei katut shadu sharilom garo uni urang ba uladei unishan unuksa uba kapateng menta kadai bantip bat pule namar ulam linti ya kajingim kumubriyo ya kababaha bat sarat tam
kum ka seng ngimla khlem de pon paw ya jing solem ya phi ki bamat hado ya ni jingdo ko bakraw han rei ngi schem ba ka men sim jong i kaladon hakne sangti jong blei nong bo dong tha uban kurku kurdo ta ka jingja thai ka bom jukut ni labo ha ka jing duai ba blei ai ha phi baro ya ka bor men sim ban yaisha man bo ya ki jing so si jing so do ha ka jing phi jong trai uban ngi un sa persat ha ki men sim jong phi ya ka bor ban ya limba ki khia ki son jong ka di ka por ni yai bo ha ki jing duai ba blei ni ai don rikat ba ka yin ka sem jong phi tang menta han rei junam bat ba ka men sim ba SD khongwer kan yo ya ka jingja thai ka bom jukut